don kam kerki katrai bikin mau kan diga stage executive committee ba dep ila ong bala idon kam makum nu ban pej bah ka jing ka jing tri kam jong ki snong ki thau kam tam ka jing nang bon jong ki jing sniu ling bagi babon ki jing sniu bar kum juru ka jing dei bat ka jing rung kathap jong ki diki briu ki bana bar klem ki nu ki regulation ki bishai te kum tang ina penbej nakalang ka isi bangin wan ba ya ka amendment ya ka Administration of Ilaka Act 1991 kabagi wan ra ya ka amendment bill menta 2023 hakani ka Administration of Ilaka second amendment bill arjar apply ninyo ya ka pendung ya ka katang jongki senglong mi ki sang samla kandon ka social vigilance committee nangka kumjuru hajinga dei ador bardong ador barshnong bat kamram juga ador barshnong kamram juga ador bardong bat bakanong mandatory hajinga dei bat ban maintain ya ka shnong register ne ka record shnong bangina banong kanang bangin sotho ba ki bawan shong wan sa dei bandon ki record ki bashai kanang ban light na kinu ki kam sniu bangin play ka ban yo ro ban sotho ada don kanu nu ka jingla sniu ro leng ba ki record ngin state ban yo ban identify. Kani kurang very important nomor ba ngidon kam ban wanra ayaka ambition betang hak ilaka ban hak snong kitau ke jungi. Kita kilong way pat ka bill ka bangian wanra ka bang very important ka doni ka urgency kumba piti pa jingjia Manipur managani bon ki ban pet sani ya se ki wiki jelaru ya se nang ban batai ki jingjia ada gidon pa ka de ka amendment bill kejongi bagi dia berkat Administration of Ilaka second amendment bill arja apply kanirap sibun naga benta jungi ban issue ki certificate do kamlong shoot tang kawai ka certificate henry kanlong specifically katkum ki judge certificate dibangi di ban issue kanirap sibun naga benta jongi ban district ban long vigilance hak dia dia berkat jurung ki babon ki briu nabar barkum juru ka jing dei crime hasnong athau jing di kenja ka jing di drugs berkiwi-kiwi ni la tho shai hang ni ba ka di kamram juga seng samasnong seng long kmi ka special vigilance committee bahkan long husiar ji di pagi kam bala daron kono kini telang bagi polis berkata ngi ale umdei tang daga tin le daga bagi kwa ban tho haka ain ke jungi ni onga social vigilance committee kani kan long ban head ya kani the way na kid court jonga executive committee juga snong kid court kin long na kirangba na ki seng samma bat na ka seng long kmi bar ban thau ya ka kan thau da ka dorbar snong ka kam jongi ka long bai purely na ka ban ta ban long vigilance ha ji de kinu ki kam sniu i jingle sniu hasnong thau ban penne ya ka song sang hasnong thau barkam tamru banitri langkar rangkat barka sorkar barka district council barka hima barka district administration but ikwa banak deu hakani ka ain ka jongi khnang ba ka e ka bangile ka long kat kum barak deu haka ain